ke circuit ke electronic circuit bangiong hakabadan kijing pensno iki tiar-kitar bebuan tangki bala penret ado teng-teng mla isu dak khmat degi million teli ki tiar ki berit kum ki resistor ki kapasitor ki transistor ki teter ki IC la penret hado i tiar i bastang tang 1 mm dan nang ta i bayar da segi area tang si in 1 inch square ni si inch square mo te itai dei microchip tenre hai ni tiar i berit bah la tablet ya kabor pat kaba la long kumbala ban perkhat long haki ba mentale te kiba mensuate kalong kabor ban khenjing khen kat kum kajing batha ubriu ban la te de hajing shau new microchip hi badai man ongno uklong snam lani ka jabing jong ka computer lani ka mobile phone jongi bat kiwe ki laptop bat kiwe baro kini kidan kawai way tiar tau microchip ubalong tenrai ba bangi lar ban khot central processing unit uba peniat ya baro kawai ke tiar te la dakhlam uni te da ka internet skanu ru mentoy te uneo microchip udai hagajing shala snai uhi banong ban compute hakabasdang tin rei kat banang ya ke research ula kalalong ru communication device bala ban communicate sebar bat sepo ban wan nabar ban pha sebar lani ngi ong tin phreng mo ban receive lani ban send ya ki bangi kwa ban ai te ko dakum taru bangi la ban ya phone da mobile te la ban khenjing khen ngala habang apenan kam ya komputer nga khenjing khen lani ngala ban tho ki documents ngala ban process ki jingruai ki video bat ki ka brok kaya limbajong ni microchip kata kakam te udai sisa itiar ibarit andre balala ban si bon ki te mentale kadan sakajing ban ai sek intelligence mai ongi doktor menne ke intelligence design ke jong brain re ru mentau penmi ya ka wei ka subject pada bangi ong machine learning bakini ki machine aduk itiar ki berit ku microchip aduk ki bahe bakina banyo ya ka bor ban sumthu kumbangi ki bring suthu te habang sedang ban puli no subject tengah hab learn mo te lah penmi ya kata kerjing start menta ban bagi machine ru kila ban learn lani ban yo jing hikai ten da kila learn kamut mengau brio kamut ke tu ka learning ka bakila rengkat kala yasrim ka badan hangi ki brio da kumta bagi sasna susu si robot bat kiwe ki ba la ban learn mentali kani kalau subjek kalau long compulsory haki balik pulih engineering kum kebaidai buat computer science te ki ong ka machine learning ke subjek te bahado uput ba microchip ula ban program u bakatu ke machine ka baudan kala ban learn ya ka language ru ban keren ban learn ban ita te uneu microchip u badan hapo ki mobile jungi udai badan kum kita ke bor la da siong mobile bak hamen shwa arphus na men shwa te dei betang mobile ban shu pha khubor ban shu receive khubor nang ta ban shu store mo ten rei bo mentang i hakini ki smartphone jungi ki lalong smart sisa ka kata katin smart mo kada te dan ki ba setting bat ki bom setting yang tong microchip kan permo na ki ni ki chip ki bangila penan kam bor sikata teknologi ba fair te fair ka jingi fair ka shu dei betang baula nang khamlong kompleks ka design jung kala nang khamyat te la se inong kinong kali jingkili kila ban keren chefang utau microchip ban step kan hagawai ka sngin dala poi ka por ba ka bible ka ong utau mrat khlau on sa sinsiare ka perthai ka wei ni girukom ke ba on control de ki brio jong ka perthai ka dei ban thap da microchip po ka kti te bat ya kata ka teknologi la da poi sebla penjanai bham lasnai microchip ibak hamrit susu bani tu chip badan po mobile ibak size jong i tangkat isembok khau te ban thap dan kam ban dapoi ban la ban su inject bain rung po te la penjanai duk kata tin rei trikam thek kum ka sim card microchip badan po sim card mobile jungi tambok ham dan bor susu sibon bala ban store baro information pang jungi nadu ka health status jungi ke jinglong ke ko jingkhiap kiwe kumbala sedang benda kini kisingi ki jongi mo lingba ke jing store ki computer ki data banks ba tip ya ka health status jono
Ti kiwi lay ki personal information jungi kum ka address ka reta ngide senrang ni kan thai bat kum ta kita lagi kila long lupa kila dan lupa mata. Ti uni microchip ba ladang ya keren sifang ta ban penankan nomor cloud undon dot kita ki features na lor kata hapoi microchip kum no ibila ban ya communicate sebar bat ban priang nomor ki dan ki antena ti kemut ka jinglong advance no penankam na ketin pareng mo advance jong kata kapor ka ban penankam kalong hado kata ba wepo we brio ubadan ya to microchip hu keno ka center na ka ba ki pha ye ki jingtep da ka basuk kala ban penrung ye ki jingtep hu to brio bat ban control senan yu kam de shu tang ba nomor kemut kadan ka jing penyesno ya ka jabeng jong bat to chip boneu chip un control senan ya ka kom perkhat jong ye te aku kaliang la long kemba te mrau te dan hi ka daw ban sung sep ting buku muta nomor ublei la thau ni ki brio bangin long ki bala ban perkhat dali bangin rai dali ni jet yong ngan jet kani ngan kentat je kani ka kata ka bor ban jet ban kata ka bor ban rai mo ha ka jing im jongi ten rein dala dan buku muta te ka mot ngila du ki bubun kita ki bor te la stang le se ban ong bangam ko ngo ni ko tambah wat ka taru ngathai mla shu la dan uta te kidan ka ngalai experiments bakile kumno ba control ya ka main jung brio lingba ki chip te lingba ki program ki ba kile ka Google ba kiwi bo brio bo ya ka khti ho mouse ka ndala connect ya ka jabing jung to chip ka khi ka penya you to mouse klem da mon mo banda te kata ka dei ba suma hi kui kaliang te nga try kata ka jing kli ban ong sep tieng na sep tieng ni hap man pensiong nia da ka bor sung thu jungi ndala poi kata ka por bangin ong ni ubadi ban priang ne ubanam priang te kini ki badan menta te kempat poi seu tau put na danga pen kam ka mobile na ni wat la da tap you ya ka you no chip po ka kti junga kat ba kampat poi ka put bangam la su ban ya de thet ban siu pisa la ni ban sim pisa klamuta ti ngam nganong ba bangin septing kam dei dan ki khap la se ba penan kam tin rei dala penan kam kawan ka jing melen ban dalam melen teng dala wan pat dauta suthu su ka jing fer te kita ki dei ki bangi hap penan kam ka kten ublai kitab jing pen pau ka nong ka bakhat lai dokhat bakhat phra ka kran sai try su ong hangni dan ka jing stan ai bu briun perkhat ken ladi un pensiong ni ai ki